No, so tenat ban one join bat kenika food it channel. Ka jingon jon jonga kini ka fudit channel ta ngasngo don era kantin man ong pi ndai ka jing sngo tenat pi mla ong chu kampam ru ka byang te nadu ba wan jon ini kamet ru ka sat ka klan mar kibun gi jur jerngam te nang taru kadok ru kan ban byang ban te ka khot met jengi No ka kabam ka yu ka hap chen ne kumno na man kasi. te kabam te da long ka bala te ngi haban yele ban exchange ma yi kibam te kweru ngi haban mix na shisin Kado ayu ha ka jimbam jong ki. kedok te nga bang pular ka dok senyang pi dok te lada de bas ang ne ba sisiat kelan ne kumna ru kabang dok senya Kuble shibun da ma. ta